Ban pyrkhat arsien ko ki para doh para snam. Lada ngi dang ai wai sah ïa kane ka jylla ka jong ngi, kan poi ka por ba kane ka jylla ka jong ngi kan sa ngam ha kiei kiei ki jingshah thombor jong u nongwei. Ngam shym la kynthoh ei ei, hynrei ngi ïohi ïa ka jingnang hiar na kawei ka sngi sha kawei pat ka pynlong ïa ngi kum ki paidbah mynta ba ngin ïeng ha ka jinglyngngoh kaba khraw. Ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi lyngngoh balei ba kane ka jaitbynriew ka jylla ka jong ngi kaba ïoh ïa la ka jong ka jylla ha u snem 72, kaba la palat 50 snem haduh mynta, ka dang don ha kane ka kyrdan lane ka status kaba ngi ngi im kumne. Balei? Nga pyrshang ban kheiñ jingkheiñ ba ïa ka jylla Meghalaya da ki 50 tylli ki snem, 34 snem la synshar National Party, bad tang 13 snem la synshar da ki Regional Party lane ki party ruluk. Sa haduh 34 snem ngi la ai wai ïa kane ka jylla ka jong ngi sha kitai ki ri thor. Tang 13 snem ngi la synshar ïa la ka jong. Pyrkhat te ki para doh para snam. Kine ki National Party, haba ka manifesto ka jong ki kam ïahap bad kam long applicable bad kane ka jylla ka jong ki. Hangtai ha ri thor, u kpa lane u shynrang u dei u khlieh jong ka ïing. Ym tang kata, u shynrang u dei ba bat ïa ka jait ka kynja, ïa ka spah ka phew. Kam don kata ka nongkynti ka khyndew ka ktar ka ktrah ka ktar kumba long ma ngi ki Khasi. Kam don jingshaniah shuh. Nga bad phi hangne ngin dang shaniah ïa kata? Haba ka la synshar 60 snem ïa ka ri India, ki nong India baroh shi tyllup kim don shaniah shuh ïa kane ka party. Pyrkhat, dam pyrkhat ma phi, hato phi dang shaniah ne em? Ha ka jylla Meghalaya, na ka 22 ngut ha u snem 2018, mynta poi ha u, lada kitei kiba shong ha Assembly kiba la don la ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat, kim ïoh shuh ïa ka jingshaniah ïa kane ka party, hato ngi dang shaniah ma ngi? Ong uwei u rangbah ïa nga ba ban leit rung sha ka party Congress ka long thik kumba ïakut ban ïathoh samla bad ka samla kaba dang thiah ha ICU. Ym thikna la ka im ne ka ïap, tang ba ka don ha ICU. Bah Isameba Lyngdoh u la shim ïa katei ka shuki kum u president ba rangbah, kumne kumba ka ka long. Ngi la duh noh ïa ki associate member kiba don bad ka UDP, na ka hynriew ngi la poi mynta khyndai. Ngi ïohi ha ki by-election ba ki paidbah don ïa ka jingshaniah ïa kane ka party UDP ka jong ngi. Ngim lah ban len ko ki para doh para snam. Naduh ba ka jylla, naduh ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid ha u snem 1974, saw, hai, 1947 ngan ong. Ka sorkar Congress ka la synshar ïa ka ri India palat 60 snem. Katba ngut mynta ki don ki MP jong ka Congress ha Lok Sabha. Lada ngam bakla tip la ka tam ne ka duna, nga ïohsngew, nga ïohi bad nga tip ki don tang 52 ngut.